Ka RSSO kala wengkam sendon ya uparman sangma ubadayu security badrai hapo ka RSSO ubala tenra ki arngut ki samla puli ka nihu hakamit jong ka khatnyo terik unai weng arjar arpusan namar kejingnya kali jengu harangkat kejing bo ai uba quester well karsano assistant security officer jong ka RSSO lapan pau kejing sngosi habai dei kejing sya tenra ki arngut ki samla kentai ha ka kali kabalajia hagit baar jong kenihu hagaba utayu security udai unong trai hapo jongki uloong bakat gum ki kendon hapo ka kendon ki lamana ba kimbet ban pendon kam ya ki jingdi penbuat ne wat bandi skredro nakaliang joka kendon kala juhi kai ki khna ba ki dai ban long ki bru ki badon akor hakaliang baro ba questerwell uloong ba uperman sangma ulatanra ya ki dai ki arngut ki samla pule but simla don duty ha kadai kesngi na kalian kejungu bet ka organization ki pai ka jingkit bokit ruang sya ki arngut ki samla ki belangat ha katu ka apot ki bedang don menta ha kejing sya sumar ha Nazareth Hospital to na kalian jongi na ka organization ka RSSO halor ka to kejingja sya tera kali jongki student apa nihu ni penpau ya kejing sosi sodiau nakaliang jongi kumka management halor tu jingja ni ngim la banong komnong nomor ba ketika jingja ke ba ngiru ngim poi berkat bukan nong tu te utu batunra lane badan bentah tu ka accident untuk sengi di staff jongi parmen sangma te don hiru haga duty don off duty te nagaliang jongi ni maham juri ki way pada ki staff jongka organization ba kin nomle kum kini ki dan bentah ki jingdi ba penbuat pada si ki bala aban wan lam suatu ka kum kitu ki jat jingja te ni nakaliang ka organization hi ni don tang ka jing kit bok kit ruang nagumta jong kitu ki khon samla ba it ki bamat ni ka jingja tu ka janmit te ni kerman bo blay un isne ka ban kini ki kisang tible basbon jong ban yarap iki ban ai ke jepen kia tingi pharu iko khubor sikilong yang sem siki bahayang bahasem iko khubor ba nagaliang jongi nidon kajing sungkit ram habidi bakani namar balayu de staff jong ko RSSO te ni ngej kamba kumpini ki nang di smart kinum jasu ngin pa nagaliang organization isim ni ka action ka ba ting halor jong kini ki staff ki jongi ki bali ikum kini ki badan bentah ki bakum kini ki jinglin ki basnio si khana bakan wan lam su ki bakum kini ki jingja haki way pat ki por nakalian ka organization hi ni immediately hi ngila sim action but ngila welcome no yu hisnon hi nakanika organization halor gitu kijingle namar bahaka haki kendon trikam jongiru kila adon lupa haki kendon kiba ngila mana ba kimbet ban penan kam kini kijingdi bapin buat wat nadu secret ru haji syangim sya ni nakaliang jongi juhi kai bhai ki khna ki jongi ban long discipline ni juhi kai ki wat nadu ka rukom kran ko kum khna gaya kayeng ka jongki ni juhi kai bangi kwa ban tune ki saka jinglong discipline saka jinglong ka bha maki babon ki khon samla kiba trekam trejam bani tengi hikai bhai ki hagbiri beki an ki kendon kiba ka management kendon